Parabangeit bad paralok baroh ba sngap ïa kane ka jingkren jong nga, nga dap biang sa shisien da ka jingkmen ban ïa kren ha phi ha kane ka por. Naduh tu ka sngi nyngkong ba kren da ka miej jong u Parish Priest, ka mynta nga sngewkmen sngewtynnat bad nga ïaroh ïa phi, nga sngewnguh ïa phi ba phi ïa sngap ïa kane na ka channel jong ngi. Ba kwah ban ïathuh ïa phi na ka channel jong ngi mynta, nga la poi sha ka video kaba 10. Bun kiba ong sngewtynnat, bun kiba ïaroh sngewtynnat. Te ngi na ka liang jong ngi, na ka liang jong nga, ngi pyrshang katba lah ban ai ka jinghikai niam, ban ai kiwei pat ki jinghikai ïa phi, kiban long jingmyntoi ïa phi. Te khublei shibun na ka bynta ka jingsngap jong phi, khublei shibun na ka bynta ka jingsupport jong phi ïa kane ka channel ka jong ngi. Tang kawei na ka dohnud ka mynsiem sngewrit, nga kyrpad ïa phi, sngewbha ïa subscribe lem ïa kane ka channel jong ngi. Khnang ba kan long ruh ka jingsuk ïa phi, haba phi tang shu plie kane, phi ïa ka mobile jong phi na YouTube, ta kaba suk bad ban sngap ïa ki program jong ngi. Te nga ïa duwai bad kumba la ong bunsien, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ba kane ka channel jong ngi kan ai jingmyntoi, ai jingkyrkhu ïa phi. Te ka jingkyrshan jong phi ïa ngi lyngba ka subscribe jong phi, ka ai mynsiem ïa ngi bad ngi kular ban nang ai kham bha shuh shuh nangne shakhmat ki jinghikai na kane ka channel jong ngi, kiba long jingmyntoi ïa phi shimet, ki ïing ki sem jong phi bad ïa ki imlang jong ngi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.